Hello, kumno phi long? Biang, phi pat de kumno phi long? Nga ruh nga biang, nga biang. Te nga mut ong. Te kumno phi dang don project ei mynta? Dang don hi. Te nga mut ong kumne te phi ba phi la tip ne em ba ka film Student Bangalore na. Da ka Escape kan sa mih noh. Oi, oi, oi. Oh, nga tip kan, nga i ba la promote ha mynta. Sha ki school, sha, nga pynah ba kin ïaid rally ruh dei. Oh. Ta ken nga ong nga mut kylli phi phin wan ïaid procession nangne em bad ngi te. Ha ka 18 tarik phin wan. Te phi la tip ka por ka dei katno baje? Ngam pat tip. Ka por ka dei 11 baje, 11 baje. Oh, 11 shiteng, 11 shiteng. Te ngin sdang ban ïaid nangta na Motphran. Te sa phin don nang em? Ngam don trai, phi ruh em? Ha, ngan sa don. Te sngewtynnat na. Romeo and Rosie te. Ïa, Rosie. Ta ken. Te ngin sa ïakynduh ha 18 tarik. Mo. Te ka don ruh kawei ka khubor ba sngewtynnat, lada phi tip kot khubor, phi shu pule kot khubor ne em? Te pule, hoi, hoi. Te ha ka kot khubor Nongsaiñ Hima kan sa pyllait kawei ka form. Ym dei tang kawei, kat ba thied te kin ïoh beit ïa kata ka form. Te phi lah ban pyndap kyrteng hangto ka jaka sah bad ka district jong phi. Te phi da phi wan peit film em phin sa submit lang ken kata, phi shu khap noh itu ken, ym dei men submit kawei kot khubor. Te phi lah ban ïoh na i da thied ita khubor. Em ïoh beit. Nang, kat ne man ki dukan beit ïoh beit. Namar la print rupa beit hangto te ha. Ha. Te shu ba bok ïoh 10,000 re. 10,000 tyngka, ha, te mo ïoh dei ka bok phi ne ka bok na, ka bok jong no jong no mo. Te la long ta mo. Hoi, haba ong 18 tarik ngin ïa present ngin ïa peit film syndon kan. Hoi, ïa thied kot khubor syndon, ka kot khubor kan dei naduh 14 tarik kan pyllait. 14 tarik. 14 tarik, ha. Phi thied 14, 15, 16 thied beit ïa shu ïoh kumno, kumno. Ki shah beit ban submit haduh 40, 50 tylli ruh ki shah beit te kumto. Taba ym shah kan ban xerox. Oh. Kata hi. To, te nga shu kylli phi khyndiat, nga sngew ba phi, nga i ba phi da mynta lang to film ïoh dei. Oh, nga don ha ti jingduwai. Nga shu long shu kata. Nga i ka la viral ba tu ki jingrwai. Nga shu kwah khyndiat phin rwai te khyndiat. Ni ba. Ta. Na Shillong sha Dhaka. Na Shillong sha Kolkata. Na Guwahati sha Dhaka. Te. Na Shillong sha Kolkata. Next song na da kali jong nga. Ada. Te khyndiat nga shu kwah kren phi namar balei phi la. Ko pal tei lade. Khlem ma ngi ki kynthei ngi shynrang ngim long ei dei. Te ka dei jingshai te lada ngim don ngi kynthei phim long ei re. Khlem ma ngi shynrang phim long ei re mo. Em, te peit de peit ha kane ka ri jong ngi pat de ngi donkam bha ïa no kmie em, ngi ai jait ruh sha kmie em, te khlem ngi kynthei te ym long ei kein kata kein. Te kein te la long equal kein khlem shynrang. Equal le, equal. Shynrang te, shu kumto beit dam don pyrshah kynthei pyrshah shynrang ruh lyngkar te. Ma phi ba phim lyngkar, khlem kynthei phi lyngkar em hangto phi ruh. Em, em, em. Oi, oi. Halas ka dei jinglyngba jong i mei hi em ba phin sap bha eh. Ka dei kumto namar balei ka mynta i phin buh ki kper bha khlem symbai mo phin sharai phin. Kata te ba hano hano ruh ym lei lei re da phi ai symbai tang ba da main hi te ka kynthei em, khlem ka kynthei phin bret symbai shano. Ani lang kan kuma. Ngi sa tainia ha, ngi sa tainia ha ka 18 tarik, ngi sa tainia ha Bijou mo, ngi sa tainia ha Bijou, kata ni, ha ka. Manda ban jop, manda ki ba support ïa paheh, ma support paheh, ba support ïa nga, support ïa nga ta. Ngi sa ïakynduh ha ka 18 tarik. Ma. Nga te la long excited ba mo ban dup ïa tainia wat phi Bijou Cinema Hall Shillong. Ngi te ha Bijou beit ma. Ngin ïa por kano Bijou, ngin ïa poi Bijou. Namar 11 shiteng ngin ïa procession te katba poi hangto. Tama. Katba poi kloi mo. Nga te ka kynmaw ban phi ban ngin ïa debate itu. Phin shah em da ïa procession namar ngin rah bad Bluetooth speaker to. Ngin shah beit, ngin shah beit, ngin shah beit. Okay ta. Ngin sa ïakynduh 18 tarik tama. Okay, to sa ïakynduh tu ka sngi. Ta ngin sa ïakynduh ta ka skip mo. Ta bye. Khublei shibun. Kynmaw ban ngin ïa debate itu ka. Debate. Ta, ta. Na Shillong sha Dhaka. Ta. Ngi shong beit da kali jong nga. Ta, ta. Bye bye. Ta. Bye.